Hakani ka video man hikai phi kumno ban print ya ki mark sheet jongi khna kat kum ka video ka bangala ada ban batai phi haswa jongani ya kar kum shna ya ka result haka video ka bahaswa ngala ada ban hikai phi kumno ban shna ya ka mark sheet jongi khna lada phim pat pe ya ka phila ban click ya kani ka link haneng tani ban wat na ka description ngala ai ka link kani ka deka mark sheet ka ba ngala da ban shna ka to ka por bat da pli ya kani kan mi ka wai ka pop up window ka ban pan permission lada sha ne ban pli ya ka harangkat ke jingi don banta bat ka access kadi kata ka pop up window lada ka pau kum ni pi klik yes nomor ka ngala da ban link ya kani harangkat ki marks ki badon haka MS Access tidak pi yes kan sa generate ya ki marks jogi khana bad hang ni pin sa yo ya ki print ki bangan sabatai pi baki dan arjat bad na kani ka mailings aku abang pi ba haka por ba pi insert ya ki data naka access naka mailings pinyo ya kani ko ka option hai ni benta ya ibala code ka insert merge field tidak pi yang ni pin sayo ya ki tu ki data kat ki heading di ba pila ai naka access hang ni lah akan thup nadu ka ID ka kerteng kena ka kelas roll number terter hadu ka result tip penting kena bagi ni barok kindi ban syong haka jaka ka badai hok tiban print pad da piyai nak ni ka option hang ni nga sabatai pi ba kumdo pin print haka badai bat kani henry haswa jong kata ngakwa banong bala dapi ko aban printang ya kani ka current page phim dan kam ban le shibun ki jenet ijnat hanrei phidon kam tang man su ai ya ka command na ka keyboard ko jong pi shu press control p bat kan sa print kum baju print ya ki wei ki document ti hang di ka sa print tang ya ka current page bat tang ya ka to ka data ka ba phila de ban generate tidak pi chemching e philap ya naka file sa ya ka print option kani ka sa print kumju hi kumaju print ya ki data baro bat sa kawing ko abang pi ba haba pi print pentikina ba ka preview result kadiban select nang tada pi ya bat sa kani ka banta ka badi hak ban print pide ban select ya kini baro select all but pidon kamban pentikna ba pidom jit ya kini ki artli ki option ki baharum henry shu ai tang all nang tapan sai okay kani ka sa print ya ki mark sheet ki jongpi ti paralog akarmen ba pi tanat kini ka video wat klet ban like ban sama mishkiway lada ka ajimut ipi ban kam tam pin subscribe ya kani ka channel kana pin yo video thumai ke bangin sapan mi na ka por sa ka por kubleshipun